Kiladon kinong up langbrat hagabenta jong kategori kiba submit hagilo. Angel jong blay ula pau bad ula ong haki. Ngadon hangni lembat nga ke kubor ke babha nagabenta jong pi. Bahaga ni keski haga snong u David lakha yang nong penim jong pi. Parlok baro kisnem arajar arpo bat arajar arpuwe. Kila long kisnem bat kapor ke bae ya ke jingim ke jongi hangni asla perte. Ka klam covid khat khandai. Kala penting bat kala pen sujer ya ke jingim ke jongi. Bat kandang simpor hiru. Bangin klepat ya ke jingim. Na ke jing link shop jong ke klam. Lakalong hakaliang ka yok ka kot. Ka yok kam ka yok jam. Ka kot ka khia. Ka kamai ka kaji. Ka pule ka dangli bat ki babun ki weipat ki benta jong ka jingim. Haga ju ka por pat. Ka mensim kamla klem de kende. Habaka ayom Christmas ka bakmen. Kalawan poi. Bat sa sisin pat ngenya shimban talang. Ban rakhi ya gajing wan long priu. Kajong Jesus Christ. Unong penim bat unong pelai. Siya gani ka perthai. Ka ayom Christmas. Ka yai pen kan mau yangi. Baka kubor ka babha. Bat kajing kermen. Kalawan hiar kendo na beneng. Hagadur. Bat kalong renyeng kajong Jesus Christ. Kapor bat ka ayom Christmas kadai kapor ka bakmen. Ban ni don hok ban le kemen haga jingim ke jongi. Batung inya wan lang ban rakhi daga jingkemen bat daga jingkermen. Ya ga jing wan long priu ke jong Jesus Christ. Siya ni ke perthai. Bat ka ayom Christmas. Ai bakan yai pentmai ya ga jinget bat ya ga jingkermen ke jongi. Haka hok bat ka jing shisha. Habang ipuli yaki kanatang siapang ke Christmas ke paningkong. Ni siyam baka Christmas ke paningkong. Ka klelang ke jing kemen. Ka jing dukha mensim bar ka jing pisah jing mon. Ki gospel. Ki bayathu kana yangi siapang ke Christmas ke paningkong. Habang ipuli yaki ki yathu baka klelang ka jing kemen. Ka jing dukha mensi. Bat ka jing pisah jing mon. Ka Mary baru Joseph. Ki balong ka keme bat ukpa jong Jisu. Kidai ki nong song snong jong ka ri Palestine. Ka bahaka ta kapor. Ka sya sensyar hagi bor nongway kata ka himaro. Hagapor bakha yaw Jisu. Ki nong sensyar jong ka ri Palestine. Ki knyot ben. Yaki briu bat yaki nong song snong kamtam yaki nong bela bat yaki riu pat ba. Daki kajna ki bahe. Tang bakin pinbiang. Yaki jing rankam jong ki kaisar haru. Kajing bamsap. Bat kajing runar ka jong ki briu bat jong ki nong sensyar. Kalong ka ba jelay bat ka ba shirke. Kiriu he kiriu hain. Tang ban biang yaladi shimat. Ki penya day, ki penya jan yaladi bat ki kaisar harum. Bat kim salia. Lada ki riu pat ba. Ki riu madan. Ki duk ki sub. Ki shem jenjar. Lani ki ye kendu jing aga jing im jongki. Nang ta susu ka kanatang sapang ke Christmas ka baningkong. Kaya thu yangi sapang ki nong up langbrot halum. Bau angel jong blay ulet banra ya kata ka kubor ka babha hapadeng jongki. Bat ka kanatang sapang ki nong up langbrot ka penlung bat ka syo ya ka mensim ka jong. Ki nong up langbrot hakapor bakha yaw Jisu. Kidai ki nong song snong ki badon hatrai do jong ka imlang ka salam.
Lani ngilaban ong kidai kibapo bat kibarit haga kerdan. Penban u angel jo blay u blay ra ya kata ka kubor ka babha bat ya ka jingkerman habala kha yo Jesus Christ unong penim ula le ra ningkong ya kata ka kubor hakinong up langbrot bat kinong up langbrot ki yo ya ka benta ka jongki banya sim benta lang daga jingkerman bat daga jingkerman hakata ka jingwan longbrio ka jong Jesus Christ. Ki kanatang kamtam kat kum ka gospel ka jong Lucas. Kalong ka basyay, but Lucas penpao. Ba kiriu pait ba, kiriu madan, kiduk kisuk. But baro lang kinong song hagata ka por. Kiyo snow, but kiyo pediang ya kata ka kubor ka babha. But baro kiyo banya simbenta lang. Kiyo banya simbenta pura hagata ka jingkmen jong ka jing wan long brio ka jong Jesus Christ. Ka kanatang sa pangga Christmas ka baningkong. Ka kintubru ya ka hukum ka jong usim Herod. Bat baro ngitip ba usim Herod hakapor balakha yo Jesus ula penmi ya ka hukum. Badai ban penyap no ya ki klung ki bahapo arsnem ha barok away ke ri Palestine. Kajing pet yap. Kajong ka Mary u Joseph baru klung Jisu. Ban lajim na kata ka hukum kajong Herod. Kalongru ka kanatang Christmas ka baningkong. Ki laingot ki restart na ri mini. Ki balawan banwan hangno balakha yaw tau kulong Jisu. Kiniru ki yay apo keserniu jong ka jingyak. Habaki snap ya ka jing pta jong Herod. Hendrai blay ula penpaino ya ka lenti. Baru ula kedo lingbau angel jong. Ya ka lenti ka batemai ka ba kita ki restart ki bawan na ri mini kin yay bat kin nipai pat sala ka jong kari hadin bakila Shem yaw kulong Jisu. Ka kanatang ka baningkong sa pangga Christmas. Ka yeto yangi ba ka Mary baru Joseph ki let sa Bethlehem banlet ay burom sisin sisnem ya kata ka sorkar nongway ka sorkar jong ka himarum. Bat lanang pendukha sisu ya ka mensim ka jongki. Namar anda bakila poi ha Bethlehem. Kimdan laga jong ka yin. Kimdan laga jong ka kendo bakin syong bakin sa. Ka Mary baru Joseph kat kum ka kanatang. Ka Christmas ka baningkong ka bangi puli ha Bible. Anda kila poi ha Bethlehem. Kimdan ka jaka syong. Kila ha bansa ha kasem kulay. Bat hangta ka Mary kalakha yaw Jisu. Gadi ka kanatang ka baningkong. Dali jong kata ka Christmas ka baningkong. Ka bapeni ya ka jinglong jong ka imlang ka salang bat ka jinglong jong ka pertay ha ka tu ka juk. Hoy u Jisu uwan siya ka pertay ka bamtikna. Ka pertay ka badukha mensim. Ka pertay ka balinga bat ka pertay ka bapisa jingmot. Bat hakini ki sniru. Niyo i bat niyo snow. Baki briu ki yam ki linyar ki dukha ka mensim ki pisa bat ki linga ka jingmot khat ka jongki. Namar ki jinge ki babon baki mat aga jingim ka jongki. Kilang sibon ki paralok bat ki paramajan se ki parasnong ki jong. Ki bayam hagani ka por. Ki ba linga namar ki mat ye ki jinge aga jingim ka jong ki. Dan ki ba linyar namar ki jingpang ki ba shirke. Dan ki ba artatin
ya kala syai jo ke jingim ke jongki namar ke jing dup bat ke jing kerdu ke jing bom dan kam bat kum ta tete bat dan ki ba khuslai kalawai ke ba kumno kan nong ha ke jingim ke jongki ha dan ru ki ba jau man namar be ki du no ye ki ba ye ki ba thoi ki jongki Jisu wan long briu segani ke putih. Ban wanra ia kata ke kubor ke bapa, ban ai ia ke jingkerman agani ke putih. Ke don ke jingkerman ki paralok ia. Haga jingka yang Jisu Christ. Ban ke jingkerman ke bau Jisu ai. Kamdei ke bathala lani ke basuda. Jisu Christ u IT yala ke jong ke jingim na ke bentaki wei pa. U syak shitom halo ke ding na badu yap. Na ke benta ki nongap langbrot halu. Na ke benta ki nong tong dok kha ki nong krong. U syak shitom badu yap. Na ke benta ki riu kun the ki kun swet ki rangli ki juki. U syak shitom badu yap na ke benta ki ba pangyang tholi. Baru ai ke jingkerman haki bala du ya ke jingkerman berkata ke Christmas pada namar kata katau ni don kam ya ke Christmas haga jingim ke jong ki blay jong ke perthei ke jingkerman ke bagi ai ke long ke basu thaba bat ke basuda ke bomdani ke batli Ini ke Christmas, ke ai, ya ke jingkerman, ke bersisa. Namar kata katau, ni don kam ya ke Christmas. Bat ni lekman hagani ke Christmas, dah ke jinget, bat ke jingkerman ke basket. Baru Jisu Kristi, ukuran baru ong ya gini kinti. Ngalawan, bakin yo ya ke jingim. Bat bapin yo ya ke jingim ke bat tap kerhai bat ke bat tap purah. Ke Christmas ke bat kemen bat ke senem temai ke bat tap ke jingkerman ya pi baru.